khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa ka kot Khasi ba la thoh da ka Doktor Bashida Massar, ïa kaba la ai kyrteng ka Lapalang ha Ri War, la pyllait paidbah ha ka 25 tarik Naitung ha ka jingïalang kaba la pynlong ha Conference Hall jong ka Saint Anthony's College, Shillong. Ïa kane ka kot la pyllait paidbah da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, Bah Prestone Tynsong, ha ka jingïadon lang ki nonghikai, ki nongshah khot sngewbha bad kiwei kiwei. Khublei shibun. Ai khublei ruh na ka bynta ki kam babha kiba i la leh shibun bah ha kiba ïadei na pdeng shnong pdeng thaw. Tang 9 snem nga lei nga dang long rangbah dang tang 2 snem, hynrei nga ïakynduh ki kam kiba sngew sarong bad kiba sngew kmen shisha. Ban ïohsngew na ka jingmut ka jingpyrkhat na ka mynsiem kaba ma i i don. Nga ïeit ki hima tang ha ka khana pateng. Hynrei naduh ba la wan ka jingshai lyngba ka jingstad ha ka thoh ka pule, naduh mynshuwa pat ka la plie lad plie lynti ba ïa kiba kum kita la lah ban lum thup ïa ki ha ki jingthoh da ki briew kiba la nang la stad kum i Doktor Bashida Massar. Ngim klet ïa u Soso Tham, u Primrose Kharkho, bad bun kiwei kiwei ki nongthoh kot ba pawnam ka jaitbynriew jong ngi ki la mih. Mynta ha kine ki sngi ki la nang mih shuh shuh shibun ki nongthoh ba dang khie lung kiba la pyrshang ban wanrah ha ka dur ka thoh ka pule ïa shibun ki khana pateng hyndai bad kiwei kiwei ki jingtip kiba kane ka pateng bynriew mynta ka donkam ban tip. Bad ki bun ki la wan shapoh ka Directorate jong ka Arts and Culture. Ngi ruh na ka liang jong ngi ngi la sdang ban publish ïa kine ki kot. Ki kynthei ba nyngkong duh ban ïaid ïa la ka jong ka pali. Te phi lah ban kylli ïa nga, shaphang jong no mo me kren kumne? Hato i don ryngkat bad ngi hangne? Hooid i don. I briew iba sida shisha bad iba trei shitom. I briew ibym kwah nam lane kwah burom. Ïa i la thaw kyrpang da U Blei. Ïa i nga ju khot ïa i mei. I nongthoh ïa ka kot Lapalang ha Ri War, i Doktor Bashida Massar. I nongthoh i la ïathuh ruh ba ki don ki jingthmu bad ki jingtyrwa da ki kynhun jong ki riewshemphang ban shim ïa ki lad ki lynti katkum ka jingstad jong ka science jong ka juk mynta na ka bynta ban ïada ban pynneh pynsah ïa ki sawkun mariang jong ka shnong Lapalang bad kito ki thaiñ kiba marjan. Kawei pat ka mat kaba nga kwah ban kdew ha kane ka por kaba ïadei bad kane ka kot ka jong i Doktor Bashida Massar ka long ka jingbuh nathi ïa ka deiriti, ïa ka rukom im lane ka documentation of culture. Ha kane ka kot i nongthoh i la buh jingthoh ïa kawei na ki rukom lehniam jong kane ka shnong ïa kaba i la ai kyrteng ka Khan Shnong. Hooid ngim lah ban len ïa ka jingshisha ba i la pynpaw ki don ki jingkylla. Namar ha ki por ba mynshuwa kam long da ka shnong ban pyndep ïa ka jinglehniam. Hynrei ha kine ki por ba mynshuwa ka jingdon jong kiwei pat ki kynhun lane ki seng niam ka la wanrah katto katne ki jingkylla ha kane. Hynrei kata ruh ka long kaba donkam ba ngin ïohi. I la batai ïa ka rep ka riang ha ka shnong Lapalang. Ki mar rep ba pawnam jong ka Ri Khasi, u kwai, u tympew, ki long kiba ïatip paidbah. Pynban ka dang don ka jingduna ha kaba ïadei bad ka jingbatai bniah halor ki jait kwai, halor ka rukom rep, halor ka rukom pdem, halor ka rukom ïew, halor ka rukom khaïi ïa ki. Nga ïa lade nga la ïoh jingmyntoi shibun eh, ma ngam ju tip, nga bam ïa u kwai. Bad nga tip kiba bun ngi ïa bam kwai, hynrei ngim ju tip haduh katto ki don ki kyrdan pa kyrdan kiba phi ïashim ha kaban pynheh pynsan, ban ri ban sumar bad ban lum ban lang haduh ka por kaban die ïa u kwai, ïa u tympew kum uwei na ki mar rep jong ka thaiñ Ri War. Kumba ngi baroh ngi don lang hangne ngi ïa thad ïa la ki jong ki ïa ki jong ki. Ka Lapalang ha Ri War. Itai dei Kong Bashida. Mynshem snem nga kynmaw ha ka por ki dang thoh ïa kato ka kot, ïa ki jait dohkha kiba bun surtap kiba don ha ka thaiñ Ri War. kane ka kyrteng jong kane ka kot. Fishes of Rymben Borhir. Kaba da ka jingïarap jong ka Fishery Department, ka la dei kawei ka kot kaba donkam. Ka dei ka research book kaba nga lah ban ong, kaba i kong i Doctor Bashida i la contribute ïa ka sorkar. Kawei pat ka long ba mynta i pynmih sa ka kot kaba ïadei bad ka shnong la jong. Nga haduh mynta nga pyrshang ban wad jingtip kiei ki nongthoh kot kiba thoh shuwa ïa ka shnong la jong. Nga trai i kong, nga trai i kong Madablin, nga trai pynïathuh ïa nga tip mano. Namar kum ka jingtip jong nga te tang ine. O tang Sosothan. Mih sa ka Sosothan. Te khein ma phi next na u Sosothan. Dei i kong Bashida. Kong ka ïing ka sem jong phi baroh kawei. Baroh khatwei ngut shipara. I kmie, i kpa khun, i khun, sngewbha nang tynrong shuh shuh ban ïa pynnoh synñiang na ka bynta ka ri, ka jaitbynriew bad ka jylla Meghalaya jong ngi. Kata kaba nga kwah ban ong. Na ka daw, na ka liang jong ka sorkar, nga da pynlait por khnang mynta ka janmiet ban ïa sakhi lang ba ka jingpynlait ïa kane ka kot kaba la thoh da i Doctor Bashida Massar. Kum la kren mynne da i kong Adam. Kiba bun bha kiba nga trai ïa i kot, kiba pynmih ki briew. Tang ba pule tang shi taïew la ka droi pule. Sa kylli ma phi kata. Kaba phi tang pule shi taïew ki noh ïa. Bun noh snduk. Hynrei kane ka kot. Kane ka kot ngan ïathuh ïa phi. Kat nang pule ka nang bam. Kat phi nang pule ka nang pynproh ïa ka jaka. Kata dei ka kot kaba dei ban pynrung ha State Central Library. Kane ka dei ka kot kaba ngin pynrung hapoh State Central Library. Ki pateng jong ngi kiba bun kin bud dien, kin ïoh jingmut, kin ïoh mynsiem ban thoh ïa ka kot kaba don jingmut. Hynrei nga ong ïa phi teng teng nga shu ïathoh kot. Long thik kum ïa pynmih jingwan. Don ki jingduwai ka ong ki sngap tang shisien ka ïoh ka biang. Te ka long kumjuh. Kaba nga appeal, kaba nga kyrpad ka long, ki briew shongthang, ki briew bangsa, sngewbha to ngin contribute kaei kaba ngi lah na ka bynta ka jylla jong ngi. Ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule. Ngi na ka sorkar ngim ïa thiah, ngi dang ïa bud dien. Bad ngi la ïoh ruh bun ki documents kiban support bad ban justify ïa ka jingdonkam ban pynrung ïa ka ktien Khasi hapoh ka khyrnit ka jong ka Constitution jong India. Te kane ngi dang ïa push, dang ïa bud dien bad ka sorkar India. Bad ngi don jingmut ruh tang mynta la slem ïa ka por ba ngin sdang nyngkong eh mynta na Assembly, ngi la ïa rai ka liang ka Cabinet ba ngin shah ïa ki dkhot jong ka Meghalaya Legislative Assembly, ki lah ban kren Garo, ki lah ban kren Khasi, ngin buh ki interpreter. Ka pynlong shnong, ka Kumba phi la tip, nga pule hangtei naduh klas 8 haduh klas 6, nga la kut nangto klas 7 haduh klas 10 nga poi hapoh Pynursla, la kut hangto la poi sha Shillong, bad haduh mynta nga don hangne ha Shillong, tangba man ka por nga leit sha shnong, namar ba nga sngew hi ba ka mynsiem jong nga ka don ha shnong. Te hapoh ba ki dang rit, i pa bad i mei ki ju khana bun kiei kiei. Na pdeng kita ki khana, kawei kaba da shon ha ka jingmut jong nga ka dei kumba la ïathuh i Mama Dap mynne, ka dei shaphang kata ka jinghap ka aeroplane jong ka thma bah kaba ar ha u snem 1944 hangne haruh shnong jong ngi. Ki ong ba ka dei ka aeroplane Amerika ka set ka Japan. Kane ka jingthoh, kane ka jingbatai, katkum ka jingïathuhkhana jong i pa i mei bad ki don katto katne ngut kiba ïathuh ne. Bun kiei kiei kiba phin da pule kane ka kot, phin da ïohi, phin da ïohsngew, ka don ruh ka nar kaba nga buh hangto ki bynta jong kata ka aeroplane kaba dang sah. Phin ong sngewtynnat shisha. Ki don ki khana kaba sngewtynnat. Nangta, kumba phi la tip, nga sah ha shnong bun bun snem, naduh ka por haduh ba nga da la mih na shnong nga leit pule. Nga la ïoh mad lut ïa ki jait pa ki jait jingbam, kiba na khlaw, kiba na shnong, kiba na wah, ki dewmrad kiba laitphew jait, kiba laitphew rukom. Uta u thlen lum ruh la phi ïoh, phi tip, u thlen lum, uta ruh ngi la ïoh bam. Ki dewshreh, ki dewskei, ki dewkum mynta ngi la ïoh bam ha ki por ba ngi dang rit. Ngi ju ïalehkai ruh bun jait ki jingïalehkai. Kiba mynta ki khynnah kim tip shuh ban ju lehkai. Nangta ki soh ruh ba bun jait ngi bam ki soh kiba mih na khlaw. Phi tip, don ki soh kiba don shuh mynta. Uwei na kita u dei uta u soh uba ki para shnong jong nga kiba bun hangne kin sakhi, u dei u soh lengsnam ba ngi ong. Uba ngi ju tah lipstick barabor lada ngi kwah uba saw bha. Wat lada um heh u soh ruh hynrei ngi ju pyndonkam. Kumta ruh ym don shuh ha shnong. Ki jhur ki jhep ruh don kiba dang don, don ruh kiba ym don shuh. Te kane ka ktik jingmut ïa nga ba lada ngam thoh mynta ïa kine kiei kiei kiba dang don ha shnong, bad katba kine kiba la heh la san ki dang biang ka jingim ban pyrkhat ban ïathuh lem ïa nga ïa kiei kiei kiba mynshuwa, ka pateng ban ym wan kan ym ïohi shuh. Kum kita ki jingïalehkai kiba ngi ju ïalehkai, ki jingïalehkai lama, ki jingïalehkai koinu, ki pateng ban wan, ki khynnah rit kin ym tip shuh bad kin ym ïohi shuh. Bad dei halor kane ka nongrim ba nga la leit sha ka khlaw Loktak, nga la shon bun ki duriaw baroh kat kiba nga ïohi. Nga la leit sha ki paralok parajor kiba ha ïing ha sem, khamtam sha kiba la heh la san, ba kin ïathuh ïa nga ïa baroh kat kiba nga tip shaphang ka shnong, ïa baroh kat kiba ki tip shaphang ka shnong thaw. Kumta ha kane ka kot, ynda phi pule phin shem ba ka kynthup lut na rong sha rong. Ym dei tang shaphang kata ka jinghap jong ka aeroplane, hynrei shaphang bun kiei kiei kiba kynthup, kumba la kren i Professor Badap mynne, ngam kwah shuh ban pynjrong. Te nga ai khublei, ban pynlyngkot, nga ai khublei ïa baroh kito ki paralok parajor kiba ha ïing ha sem kiba la noh synñiang ban ai jingtip ïa nga. Ngi don hangne iwei na kita ki riewrangbah iba dei i MDC ba nyngkong jong ka thaiñ jong ngi, i Kong Rosila Laming. Ma i i la pyrshang ban thoh katto katne bad dei ma i ba ai ïa nga ïa kita ki kyrteng jong ki briew kiba wan ban shna ïa ka shnong nyngkong hangtei ha shnong jong ngi ha Lapalang.